Ta hagani gepor daga donot ke besngongo U Blei ngawan biang shafi. Ya gaban ai ku Blei ifi baro ibu jepet ya gani ke channel. Na khmi nanti ba mantay Sngi U Blei kyrkhu kerpang ifi daga ni ke Ktien U Blei. Baka ay gabangan sekren baka ay gabangan sepinpaw na Ktien U Blei. Kadai gabang kren ni gani daga jingkyrkhu nga kren ni gani daga jingiasyllok. Bagadan kampalat kani Ktien kabangan sekren shafi gani gepor. Nga ay kerteng ini ke jingkren jonga Lada Khlem U Blei long Lehnohei. Kata kadai ke kerteng jonga ni ke jingkren kabangadan ban ay shafi hagani gepor. Lada Khlem Blei kalong Lehnohei. Bat ngakwa ngan da kren ya gani ke Ktien U Blei haki Bynta gi beper. Ban ngakwaru bangan ong ifi gani gepor habang ngakren chapang ka Jingdan U Blei ka jingi. Ngan penifi hakilanti ki babon na gani Ktien U Blei. Kiba ngakwa ba finum shusngap malumalan re ngakwa ba pinapelet jingmat. Namar ka ay ka ba U Blei upen pau lani ukren na Ktien U kadan kami ka jingi. Hoy nganumla bangan krenut baro kini ki Nongrim ki banga tip na Ktien U Blei nray. Kawai ka banga kwa ngan penifi me daga Sngi gaday. Halor jong ini subject ka banga ay kerteng Lada Khlem Blei. Kalong Lehnohei ngakwa ngan ong ifi gani gepor. Ngan kren ni gani namar ngayo i gani gawai haga jingyo i jonga. Bagidan ki brio haga riga jingi wat haga pertei barok away. Kidan ki brio ki baperkhat bakimdan kam Blei. Dan sibon ki brio ki baperkhat ba mdan kam Blei. Ngayon ina ke kitab Sam ladangan pulih hendiat na ke kitab Sam kalanang ke bakhat saw ladapi pulih ke khat ke beningkong ke wat ke Bible kong ubabiet uong halaga donot mdan U Blei. Kabamot ke brio ke baperkhat ba mdan Blei mdan kam Blei. Hagani ke Bible ke keren ni ke brio ke babiet. Balai ke biet namar ngan sepeni pi syarom na ke Ktien U Blei. Kidan pat ki brio sengaba ki beningkong kidai ki brio ki baong mdan kam Blei lani mdan Blei. Kidan pat ki brio ki ba tip bo Blei dan ki nget U Blei nrai. Nda haba ki lei ke jingim ki Khlem wat U Blei. Ki sutip U Blei ki nget bo Blei dan udai Blei ubaim. Tangbat nda haba ki lei ki ke jingim pat ki Khlem tre setia yak kaban let show Blei lani ban shania U Blei lani ban nget U Blei lani ban IT U Blei ki Khlem le kum ta de ka daw kathap ya ringkat kata ke jingong bomdan Blei bat ke jinget Blei Khlem le shania pa U Blei. De na ka daw nga krenang ne bang kwangan penifi bakalong Lehnohei. Lada Khlem Blei aga jingim. Blei dan Blei de bekrau. Dei badan Blei de mentag Sngi ni pertega danglong kum ni magalong. Namolit klet bo Blei dan laga jang por laga jang rukom. U Blei udai ban un pendep laga jang Ktien. Pilapin dan Blei, pilapin dan kam Blei, pilapin keren persyak Blei. Ada Blei de Blei. Bana bakhat do Blei un job. Badai na kita daw nga kwangan penipi na ka Bible, abang nga krench pang nga Ktien ka baong Khlem Blei kalong Lehnohei, ngan peniya way brio, ubastat tama ka Bible, tawdo Solomon, uong nga kasam ka basis paar punyo, singap ngan puli, nagadakot ka ba, kabaningkong, kani kasam ka day jan baro-baro ang iyalalandet ika, kani ka ba, kabang isya puli ika, nray nga kwa ba pindapensyong nong rimantag Sngi. Fiida fi puli ke sam ke bisis paar punyo pide pintip bagane ke sam kamdai ke jong David kamdai ke jong Khon jong Kora kamdai ke sam jong Asap kani ke sam kamdai ke jong Moses kamdai ke jong no kani ke sam kadai ke jong Solomon Solomon udah beri bestar Solomon de Khon try jong David udah bersimi ke kat adien jong David udah beri bekrau Ubayo nga kwa pinayo ita Ktien. Ubayo iya ka jingstat ka ba krautam no Blei. Pero ni brio uday brio spa, ni brio de bapauna, babrio, babiang na dang sinang. Andre ni brio na marba start u sempang u to iya ka nigasam. Ka ba sispa punya uang kumne.
Lada utrai tei ga yeng kiminat Lehnohei ki batei ka. Lada utrai sumar ya ka nongba unong ap upet Lehnohei. Kaba Lehnohei bapin kistep bat ban petmit kata bat ban bam ukpu ga jing tresitom. Nabakumta upanyo tia ya ki ba iit jong. Kadai kaba Lehnohei lada Khlem Blei. Nakatakataw nga kwangan panifi manag Sngi, bahabaw Solomon usdang iya kaban kren sa pagkajingdan Ktien U Blei, usdang nagayeng. Wang ladaw try tay agayeng, kamat lada Khlem Blei hagayeng. Lehnohei kibatay ka. Nganda kren bahay gani, wala lang alad yung kren buon siya ni ganin ray nga kwa ngan kren ni gani. Baw Solomon usdang nagalong yung longsam. Bara busdang nagalong yung longsam ukren sa pagkajingdan Ktien U Blei. Balay namar ngan penifi yung jingkyrkhu jong nga sam. Kadaw kaday banga tip yung nubrio habang apuli na ka Bible. Unubrio tang kabam kabaw bam Sngi. Kaya ringkat bat ka budget jang gaway ka state lani ka state Megalia. Unubrio uday ka spa ka bamla niyo. Bible ko ang Sngi jong Solomon wat ka rupa ka lang gimau kenro mdan kami ka utaw yung sti banyalet mam day daga tamam day daga rupa mday daga no utaw daga ksiar usang aga bniat ati tia aga Jaintia kabala o shrong daki real start aga daga por ubam ja daga pliang ksiar u di khuri daga ksiar Unu beriu di bukrau dan lut ke buram ke nam udi babariu tambat. Unu beriu upiang nadang sedang nrei piu unu beriu uang ini ke sam. Balada utrai tei ke yeng kimina Lehnohei ke betei ka usdang na ke yeng. Fi ngan peni piu ke ni ke par. Hagi ni ke Sngi ni bakla ke ni. Mga madan ke beriu ke beang ba mdan kam Blei nama bakidan jingnang jingstan. Dan gebriu kiba iku mamdan kam Blei namarba kidan ke spa ke po. Kidan ke yeng ke sam kidan ke property kidan ke jingdan jingem kidan ke bank account ke bahaya. Badai na kita ke daw dan ke por bagi briu ke perkat mamdan kam Blei. Fim pimdan spa kalu Solomon. Pimdan jing start kadu Solomon. Pimdan bor kadu Solomon. Pimdan nam kadu Solomon. Pim Khlem dan haka Jaka kumadan Solomon. Hendai new brio usngau to bakal Lehnohei Khlem Blei. Nakataka daw ya yeng kesem ngakwangan keren kendiat ni kepora bang ai keteng ignil Khlem Blei long Lehnohei ngan sedang ning kong na yeng. Ngalayo iyo brio banang bestan ngakren baik kumbangayo i. Ngalayo iyo brio badan ke jingnang jingstan ke bapalat nrei ki khon ki kiti ki glumar. Ngalayo i brio badan ke spa ke po nrei na ba ke jingpang kawan kamla ya dai ke jingpang. Ngalayo i brio ke bapau nam ke badan buram nrei na ba ke problem ke rung ke yeng ke tak buram ke nam ke khlemla ya da. Nakatagataw nga kwa nga nong fiya kani ka pa nga kreni kani ka kubar kani ka klipmat daka jingkwa ba nga nirap pi ba pinsngaw to ba kum ki yeng ki sama kani ka Sngi ba khatdo ka Lehnohei lada Khlem U Blei haki yeng jingi takataw nga kwa nga nong fiya kani ka par shimkiay kani ka ba nga kren nga kwa fina pilat jingmat lada pila shanya palat aga spa ka po Lada pila shania palat aga jingnang jingstan ke education jopi ke academic jopi ke buram jopi ke jingla jopi ke jing paunam jopi ke jing dan jongno yeng jopi teng pi shania dan ke beri shania ulak dan shania kalak dan shania kimik pa dan shania agi pateng dan shania agi brio agi kini agi ngakwa nganong pi agi ni por lada Khlem Blei Lehnohei nganong pi nakatagadaw ngakwa menagi Sngi kat bangadang kren agi ni kubar nga dwai bo Blei un pli ya ka donut jong pi ba pin sngal to bakani ka Ktien ga bang kren na brio jong Blei Solomon no bakraw bo ang ladaw try tei ya ka yeng mina Lehnohei ga betei ka kan mau Solomon Ukraine ga yeng ne ka yeng jong u lada fintip usang ka yeng siam
Kaba biang di security na bar, kaba amdan balaban rung support la Khlem yo permission. Rep pimla khang yo soitan. Ke security, ke sulai, ke sipai, kimla khang ke minsim baman. Ngalayo ke briu benang mustat nda ba rung ke jing sitom. Ke jing pang ke depression ke jing mut perkhat da epin yada. But day na daw nga duai bo play un play ya ke jing mut jump him na ke Sngi. Ba fin sngo tro ba ke Ktien ke de ke bedan kam ke bening kong ke ba kren ke de hagalong yung langsam. La daw play don ngam ong ba fin suk. Hare habo don play. Kadan ke jing pelat ke bekrau, kadan ke jing ada ke bekrau, kadan ke jing penem ke bekrau, kadan ke jing singan ke bekrau. Fio iya ke ni ke sam ngan kren terter na mga numyo por. Kabaning kong usdang na gayeng. Kabaar uong ingin Ktien uang lada utray sumar iya ka nongba unong ap upay Lehnohei kapay siya sinong tao. Kren fi ki babat ki kam sinong kam tao ki biakit ki kam sinong kam tao ki kam seng Balang ki kam baro ini ki kam ngakwangan ong fi gini ki por lada Khlem Blei Lehnohei ngalayo ki babon ki basdang ki bani ki sini sitai dala ka bor daga jingla la jong man pinya ki sinong ka tao but ngakwangan ong man pet ki dong ki lat ki locality ki jingjat ki jing ki drugs ki kiat ki jing klumar ki sinong ka tao nang no pinla ban le ki tala da Khlem Blei. Teng discipline ke brio ke sinang ke tau ke lenti ke be ba teng yeng la jong ke dana preng ke Jaka ke be ba dai ke tau ke kwa ngan ong fi ke por ba don kam palat ye fi ba fin shash ko ke tin ke jong play ba salaman ukraine ke yeng ba di ke tau poi ke sinang ba no poi ke sinang wang la da Khlem U Blei unong ap ke sinang rupe Lehnohei ngakirpat ifi ni ko na mangam song slam ang ni ngakwang anong ifi ngakrenda ga badan buram daga buram ifi kinong elam snong bapet gi kam snong gi dong la ne ga snong bidang snong ba e na ga barit hasor ne nong ndong snong ga snong la da Khlem Blei ga snong gan poi shi ga klumar view imenta ki snong gi dong saitan ye le kata man pelong gi brio begin muat you play bikin wat de lenti jing start la jong bat ki paya ke kelumar kat banang mi ki snam ke crime rate kanang bon ke rape case kanang bon ke tu ke tim kanang he ke drugs ke addiction baro kanang kiu ki jing sneo ke bahar kom ke nang roi kat banang start ke pertai balai namat kat banang start ke brio kat ta ki nang Ktien U Blei ban na Ktien U Blei finyo iwat ke sinong ke tau kan paya si ke jing jaburam si ke jing le ran Bagan poi jing ke bakraw ya kilong yung langsam. Ngakwang anong fi salaman Ukraine chapang kayeng Ukraine chapang sinong bat ngan penjerong agani por. Daka bangan yalam fi suki jai agani Khlem mat. Bam day tang kayeng ga badan kam Blei, day tang sinong ga badan kam Blei. Ngan bu iri Ktien agani por ga balang jingman to ya baro. Singa kwafin company ar ga jingmat japia bang Ukraine agani. Magkataga day karib at kajat benreo kadan kam U Blei. Ngadan ka jing sngo kya ka bakraw halor jang ni ka bang kren sipang karib at kajat benreo. Ngindang syudap ya ka MP election. Ngim tip kumno ka result kan long ngam tip kumno ka ri kajat benreo jangi kari India Brokaway kan long. Ngiyo ka rukom long jang sinchar kadar hagari baga jaj benreo ga jangi hagari India Brokaway ngila poy haga Jaka ka bangi hap ban perkhat ba na keren nang ni namar ngayo ya ki ba idu jingkerman banang pet ya gari baga jaj benreo jangi sinchar kadar ngayo baga rukom penyaj baga rukom penlong ya gari baga jaj benreo kalapoy haga Jaka kabangila kot shaga Jaka kabangila janiap jelop bat ngila dan hapo ke Jaka kabastang ban ngop hiban niap jelop fitip balai wat ke Ktien ke jong Blei ke hikai bau Blei ude ubakwa ban pet ia ke riba ke jat benreo bat abaki nong yalam
Ka Ri-Bhoi ben riu jingi kam don Blei. Finio I kan poi she. Badai nak takadaw nga kinma wat u Jisuk u ong kumne ga gospel ga dong umatius. Kalanong ga bakhat ar ngan puli nak khat ka ba arfusan. Ukren siapang ka jinglong jongka yeng ka Shillong. Mang ngini puli Matius kalanong ka bakhat ar. Sngap nganda puli gani ka khat gani ka paknang bakan long ka jingshai ya pi gani ka Khlem man. Ngan puli kalanong ka bakhat ar ka khat ka ba arfusan ka ong gani ka Ktien. Henry Jisu bula tip ka jingmut jongki ula ong. Kahima nations kamut ki Ri-Bhoi ben reo. Kahima baro kabayale makanti kan jat. Ka Shillong ru lani ka yeng baro kabayale makanti kanamne. Mot ujisu kranang ni ia ki hima kamot ia ki Ri-Bhoi ben reo. Kabayale makanti fiyo iya gini Sngi. Bagatama kabajur shabar kadon rei. Kat bahari le jong kidan ki tama ki bashirkai. Ki bakadan ka Jingiasyong ka way ka party kadan ka Jingikren persya. Way candidate but nang ta de kadan ka Jingiplan de ki plan ki bahajar jat ban pen kulmar ban penwit ban yo ka borsen sha de ka lenti brio de ka lenti ngan ong bay de ka basay de ka lenti ka bomday de ka lenti so jero. Bat la ka dan kum gani ka kinja jingile mo gani ka ba yele makanti ang ka Bible ma ang Jisu. Finyo I gani ka ba Satan wanra agari ka jingi ka ban tap ya gani ka hatred ya ka Jingiasyong ya ka jingi pek snil way ka jingi kino way ka poi siya ka Jaka ka ba kiyele makanti para maki bat da ka ba perkhat ba kiya kop lala ka jong mangingin wanra ka development wanra ka development mangiya kop da ka jingi le makanti bat pinyo I kani ka Ktien ba ang Jisu ang ne bakari ka ba yele makanti kanomiyang Pipet hangne menta ka Jaka ne menta. Pipet siya Amerika ka lang kumjohi. Na pipiyo I menchua ki snam mangidang kam kana samla mangi ngimju kamyo I bagari Amerika ka lang kumne. Ray menta la that lingkrang igari Amerika ka la pay ka Jaka ka bahiyar. Pipet ka England, pipet ka baro to United Kingdom, pipet ka Germany, pipet ka Russia, pipet ka Jaka ka babon magadan kam tama ka ni ka region ka India. Kala don ka kunjak ka jingiasyllok ka ba pimtip show ka lenti ka bumtip show. But ngipay ka Jaka ka ba Jisu ang kari kabayale makanti ka nomiyang. Takadaw nga kwangan ay katengi ni ka jingkren janga Khlem Blei long Lehnohei. Ningkong nga giyeng kabaara ka Snong kabalay hagari bagajat ben reo. Bala nagari bagajat ben reo jangi ka Ktien U Blei. Nan penipi ang ka parbo Blei. Sngap ba? U Blei. Nanum krani gani ang rukam mangan bu yangi ang Jaka ka ba Resyangan penipi ba U Blei u bangi ngiyalap. Naga history jang ka pertay barakaway. Lana pinpet kimi ginang sinsyar ki bakraw hagari bagajat benreo. Haday dan na preng jangki ki ba Ktien U Blei ba ba Ktien U Blei. Pet yaga bakut jangki siya ki poi. But dahil nagkatao nga kwangan pinipi ang nagapar, ngan puli kandiat nagkikitab sam. Kalanang ka ba prapuar, ngap ngan puli. Nagkikitab sam, kalanang ka ba prapuar, kanakat ka ba pra, ka Bible ka ang kumne. Ngap ka ang, Tuyang U Blei, ngap ang puli nga ka ang, Tuyang U Blei, to bisyari ka kynduh. Ngap ang kumne. Nabamen yo kinti yaki jat ben rio baro. Tuyang U Blei to bisyari ka kynduh nabamen yo kinti yaki jat ben rio baro walit klat igani hagabakado finyo ila na kalong kumlo ka election kawan gano ka government bala na kawan ka ba kumlo ka jingsen shar lada ki banget lada ki briu ki jong Blei Kipay siya Blei daga donor baro. But Jowai gani ka Jingduwai ka ba ang Tuyang U Blei.
balada uniu blei uba ngayalap u blei uba tawi ke benang ke kynduh uba onga ke kitab Isaiah bagi jat benriu kilang tangkum sijau hau kiwom bagi jat benriu kilang tangkum u pengit aga tarajur wali ngau krau wali ong bala bun brio khmat jong blei kalang tang sijau hau kiwom Bat lada ke balang, lada ki banget sitelup ki yang lang. Ya kaban duai show nu blei banang a blei janga. Tu yang. Bat lada nu blei un yang, un kup ya ke jan kup janga jing bishar. Ngakwangan ang ifi, ke kynduh kanom la yang khmat jang nu blei. Nabau blei, ude blei uban sayok kenti. Ya ki jat benreu ang ke Ktien ke jang blei. Naga teka daw nga yang hne nga kren. Daga donut jangga jing shirham daga jingit kli ngakwangan kran pi baro iba yang ne giba Sohthri U Blei la ne giba snap ye ne jing kran janga ne par ngayo I baka kanu kanu ka government na baka wan kham ta ma ri Ri-Bhoi gari India jingi ge ba he apa ka pertai ngakwangan ang fikan mau Blei unum ya la unum su khabre unum su snap pimla ba le kal ba piman baro ye ke ge dala pa ka program jong Blei ba nakla dai ka par jong Blei ba Blei un yang Pinsa yo I undalo bishar ke kynduh. Ngani tu epi ke Bible ke kren shai ke ong u ubala bani yang khmat jong nu blei u bekhoit. Lada u bishar tang sisien ke ong kumta ke Bible. Nakita ke daw nga yang hangne ngam kren ni banong ba ni galawan ke sa ke gomen ke lalong kumta ngam ong kumta ngakwangan ong ifi ke ni ke par. Kabadan kam ke day bakan yang ke jing shikri kan yang ke balang ke jong Jesus Christ kan yang ke mek ke jong try kiba nget kiba shisha kiba yang kiba pertasyo blei kumba pertah ke ni ke sam ke prabu ar kaba ong tu yang au blei haba ong yang au blei kamat piduai bau blei un indubin un leye u blei bal haba yang u blei Finyo I kabam lang kan lang. Bat un pun pulam ia ki jing perkat jong ki jait benreu. Un pun Lehnohei ia ki jing mut jong ki kin ja benreu ang ka Bible. Tang ki jing perkat jong blei kaban ne junam. Bat ki jing mut jong o pateng la pateng benreu ang ka sam ka balai pulai. Naga dekat ke besipau. Terdaw abang keren ni ngakwangan ang if walit mut ba iya kri ke jingi ba ngi yo jingkyrkhu nang no em ngakwangan ang if ya gani ke par walit klet u blei udan la ka jong ke plan u blei udan la ka jong ke plan kala jande ke par ka ba umrat klau an sa penpau karukom tray ke pisa tingka ke ba screen ni ki jingkat brio ke ba control ke kalang hapa ke scan ke jong ke government baro gini ki aka gini ki technology baro ke ba mi ki dai ke bala adap dana ke Bible ba ke Sngi kan sepoi ke por ha ke ba gani ke ri ke chat benrio ke pertai baro ke kan ha ke jing peniat sipor ke jota umrat klau bat ngakwakan ong pia gani ke por tunginum di perkat ke ta ke bangidan ka menta kalong ba ki nongyalam jingi ki ba sngo to ki tip yo blei tangin duai bangin pen pai ke ri ke jingi so blei light nang tang ani tu ipi kan wan no ke por ke ba but lana kan poi ke ta ke por kin mau blei udan la ke jong ke plan wali mut ba pila ba le ke crowd ni ke protei ba ne ban pen ke lai ke program ke jong blei pimla Ndanu nunu brio begrauw bala balei ni pertem dan manoro opniang mo igis em opniar mo igis em ang Bible Ktien ke jong blei ang sam ke benyob san gong wat kren da ke donut ke besarang ba da ke rendang ke na ba ke jingiasyllok ko mo na mingi na sap ngi ke jingiasyllok ko wana blei Open here, kill your way, but open here your way. But they look at the Dow, and you far. Nakwangan Krennig and Riga Jatman, Kari India Baragaway. Come done Shabar Naga Khmat Krajong Blei. What like a Bible like a kitab Esther Kadon Kirtang Jongari India. But Nanget Bagari India Kadonaki Khmat Krajong Blei. But nga young nang ni nga kwa bang an ongipi. Nga kren nang ni pi gibi yo sngawi ka nga Ktien kasi ka bang kren. Bo na preng jong pipi, don na preng jong pipi de ki banget. Pide bala shikri kabadon kaming ikide tungin pertasyo blei kumaong ni sam au blei to yang bato bishar ke kynduh
Namar men yo kunti ki chat benreo. Angat sngaw to nat ikata Ktien. Man ngada ang nuat agini ka par bafin sngaw to. Bo Blei ukwa yang aba de fi bangin Jowai nam taga Ri-Bhoi ka chat benreo. Ngimtip ka ka jingsen shar kan long kumlo kan long. Dan gibri gibra lala ka jong interest. Ang ikwang anong ifigan na wan kalong gomen kalong kumjuhi. Ano ka ba khamsniyo kalong mentabang ipay atat siya kapor ka ba lajan kut. Aswa bo Blei un kliap no artat. Iya kani ka age, iya kani ka pateng, kani ka generation ka ba menta. Aswa bo Blei un kliap no ika. Bakan wan kapor ka jing sinshar. Jong kataga jing sinshar ka jong tomrat klaw. Makwang anong ifi kada ka por ngi kum ki banget. Bangin yang ko magani ka por ban pertasyo Blei ban Jowai. Fi u Blei da pipet ka Bible. Compare laki em ki Philistia ki kino ki compare la long kumno u Blei udan la ka program. Adena ka daw nga kerpat ifi ka por papin sngaw to. Ba ngayo iya gani gawai ba Lada ka Balang kabamot kibanget shitulup ko pertay kilang serious falso Blei ngikin mau gitu ka kitab ka ba Art Chronicle ngisay kin mau gitu kalau nang ka nyaw khat bakhat sao tangan sipuli kindiat igani namarkan kanang ka jiminto ifi hagani ka por ka kitab ka ba Art Chronicle kani ka kitab ka ba Art Chronicle kalau nang ka nyaw khat bakhat sao kadai ka ba usalaman no Jowai uto brio baang uto bang puli mena sambis pa arbunyo o baang lada utray teye ga yeng Lehnohei ga teye ka lada utray sumari ga nongba Lehnohei ba apika ude usalaman ubalong iya magani ga pa Ukraine ga Ktien Ukraine ga jat beri Israel Jowai hadin bo peniang ga temple ulo jang buramu hiara pa ga temple Banda bo Salaman Jowai upen kot iga Jingduwai jong ngalanang ka benyo Nabi puli ka khat ka beningkang bo Salaman ulala pen kot iga Jowai ka dinggal hiana beneng bat kala bamdu iga jingango tang balik iga jingkanya ba ka buram Jowai kala pendap ya ka yeng gamot iga temple Bad hadin bo ya keren ba Blei hagan iga Jingduwai Blei shem sngaw bahai Salaman Nabi puli Salaman Jowai ngan puli na galnang ka benyo khat bakhat way kumni Salaman ula pendap iga yeng tribe iga yeng sim bat baro ka balapoi hagadano Salaman man tao pa yeng tribe pa yeng jang uhi ula tao ba tiu tribe ula pau Salaman men met bu ula ang hu ngalayo sngaw iga Jingduwai jame bangala jet ini iga Jaka halade balang ka yeng jingknya ladanga khang khop iga beneng manam dan slap lani ladanga hukum yo put ban bamdu yegari lani ladanga pa yega bayap Khlem hapdeng gibriu jonga ang Blei yo Salaman lada gibriu jonga yegi bala khat de keteng jonga kin penret ilade kin Jowai kin wat ki khmat jonga bagian paino na gelinti baman jongi kumta tengan sngaw na benang ngan map iga pop jonki bat ngan penkia yegari ge jonki Ukraine yegari Israel Nakatagadaw, kani ka Ktien kamday ka ba kren mano kren u Blei yo Salaman na maudeus iyam. Ubo kani ka Ktien ka ba ang Lada. Fingan ang ifiba lada kay Balang, lada mangikum ki banget. Shitulup ka India. Shitulup ka rin si Jaintia. Ngikhat ya ka keteng ka jong Blei. Ni penret jala dia nagi jing sarong ba nagi jing sngaw biang baro. Pitip kani ka ba penret jala dia kamot ayu. Kamot bangim sngaw la nala dia bat bangi tip bangi pa ya Jaka ka bangi dan kam Blei. Dan gibriu ki ba persang man Jowai show Blei bat bagi sngaw kerpang pat jala dia. Kwangan ang ifiya ni ka partengin Shakri U Blei.
Daga banginum yo I palat itu niami balang lajang rai tengin yo I ya ri baga jait pen rio. Bala da ki brio ki jong blei ki penret yaladi. Bagi paino ang Bible. Kynduwai bagin wat ega khmat ke jong blei. Bala da ki paino na ki linti paman jangki. U blei kular bon ngono beneng bat un pen kia. Ya ga ri ke jing ina taga daw. Haga jing shishala nga syukran bet. Hawat ka ri baga jait pen rio ke shong blei. Harai u blei ula ai tiru haga balang ka met ke jong trai. Bagani ka balang ka met jong trai ka donbor hadu kata bala da ka duai. Shisha jo blei. Kalak ban penkelai ya ki aka damar abaga duai jo blei ula ban le lut ki aka. Ngan ong biang ini ke Ktien ngani ke par. Tapi puli Matius kelnang ka bakhat rio. Uji suang Petras melong Petras. Hari halor jong ni mau siang antay ke balang bagi kerdop jong ke dujak kinom laika. Ngintip bagari ke jengi. Haga jing shisha. Kadan kami ke ni ke balang ke met ke jong trai. Hari sengaw si bangi kum ki banget. Ngi apat ya pra bangi don penmala ke jong kerukom berkhat. Bat ngi Khlem wan kum ke wei ke met. Ban pertasyo blei. Ban ong atrai tu yang. To bishar dia kynduh. Namar kijat benrio kilang ke jingiaroh kenti ke jong trai. Hangne ngan peni fi kendiat. Balai baga Bible. Pin puli na Ktien ke jong Blei. Balai baga Bible ke thok kumne. Blei pen pau hau Paul ban thok igene ke shiti. Kata kadai na ke shiti ke ba. Ningkong ke jong Timothy kelenang ke baar. Sengap upol ukentu ye ke balang yengi ke banget. Wang akentu ningkong nama ketaban pelang ke jingkyrkhu, ke Jingduwai, ke Jingiaseng, ke jingiaroh. Saujat kirukom duai. Naga Bynta ki brio baro. Naga Bynta ki siem bat ki bakhrabo tri baro. Bang ini im ke besuk ke bajajar ke jinglang rublai ke besida baro. Kani ngalang ka babaha bagi pediangon na khmaru blei unang pan im jingi ubaman bagi brio baro kinyo lat im bat bagin pois ka jingtip yo ka jing shisha tagadaw kat bangadang kren nang ni ngakwangan pini fi gani balay bo blei pen ki daw mensi makoy ban tho yo wap supol gani ka Ktien ba ong kentu yo ki bangay bakin duai ban pelang ka Jingduwai ki babon nang tagi brio baro at kamtam na tagi siem anam tagi bakraw tri gi nong sinshar. Fi gani gani badan kamadu kata ba pintip ba balay pa duai namaladang ni duai kadan gabor. Ladangim duai ka ri jingi kan long Khlem blei. Badai nak takadaw ladang ni duai u blei un shim mi ka jing lam khamat. Tungin kham shim kiai gani gapor ba pinyo I ba kadan kam palat gani. In shim kiai gani nama gani badan kam palat aga jing im ka jingi. Ay blei un pelang I fi ba pin sngaw tho. Ba gani badan kam tam aga jing im ka jang aba ka jang fi ka bang kren. Bakat mangan kren na gani ka Jaka ngakwa mangan pen I fi gani ka Ktien. Ngi kren sepang ki candidate, ngi kren sepang ka vote, ngi kren sepang ka election, ngi kren ngi kambon nilai bon ngi knyum. Ka jing knyum ka manra jingkyrkhu. Ka Jingduwai ka manra ka jingkyrkhu. U blei kham ongi bangin knyum nang tagi nong yalam ongi bangin ya saat bangin duai. Nagataga daw kat mangan kren nang ni ngakwa mangan penki ipi. Bakari baga jait benriu Khlem blei kan poy ka Jaka ka be. Anganget bagani ka jingkran kan yarap ifi minta Sngi. Papinyo I bala ngi pertama nang ablay to yang bishare ka kynduh. Namar ka jingiaroh ganti ka jong ki jait benriu ka lang ka jong blei. Khat do ngan pen I fi gani ka Ktien. Ngala kren mentan sepang ka yeng. Ngakren sepang ka Shillong. Kren sepang ka Ri-Bhoi ka jait benriu. Ngakren wat ka jing im shimat jingi. Walay sngaw la, walay sngaw biang, walay yahat kumto. Namar Khlem blei ka jing im jong brio ka day ka bamlang jingkyrkhu.
Ngasay singau tenat ega kitab proverb ngan pulih gani kitab proverb nang makhatway. Singap ngan pulih gani kitab proverb nang makhatway gani Ktien kaba ngasay singau tenat ban perkhat. Kaba uang kumne haga dekhat kaba kendai singap ngan pulih. Uang dalaga sintur uba Khlem Blei. Dapat baik kita. Ubriu uba Khlem Blei. Daka Ktien ke jangu upenjat ialau para marjan. Handai daga U Blei uba hok on pelatnya. Kani ngamut kumno kibriu kibadan U Blei. Kidon jingkerman ya ke imlang salang. Kibriu badan ke jingkerman ya tadi kibadan U Blei ngamut badan ke jingim. Kilong ke jingim ke badan jingkerman ya ke yeng ke sam ya ke Shillong ke tau ya ke trai ke kta ya ke riba ke jait bener namar uba Khlem Blei upenjat ya ke wai. Handai uba tip U Blei upelat ya ke wai. Ang ka Bible. Haduk mentai ke Sngi kidan kibriu. Kibangayo kibe kumakim dan kamblei. Blei ula iat kata-kata yang ngabit ifi. Lepak yo Jesus Christ baniap ula ke Diengdoh. Udang wanwat yang ngabit ifi aduk minta kesengi. Namaru kuat baga jingim jengi kan omlang Khlem U Blei. Jesus kuat cuman syanga yang mana? Jesus kuat ban syanga ke jingim jengi ke Dongmuloom jengi. Namar ngidei bandan U Blei ke jingim jengi. Tagadao nga kerpat agani ke porba kani ke jingkran ke mga ong ifi Lada Khlem Blei long Lehnohei. Afi kynduh ke jingim ta kesengi. Afi yu ke jingim jong pi kampai sinu ke yeng jong pi ke klumar pi pai ke sinong ke tau ke iklumar ke riba ke jait bendera ke dana ke Jingduh jingkerman. Syangan itu ifi kani ke por. Ke jubab yangi kamdai syu de kibriu ke U Blei. Nga kerpat ifi gani ke por ba tip mangideban pai U Blei. Nama lada ngim duai no gani ke por lada ngim pai U Blei ko mani ke por. Ngim tip sino kan pai. Jisu la yap la slam la araja slam ula jan banwan. Tangin no perkat ke ngakren ia ke jindan kan Blei ke jing imshiman. Ki jingale ke jing ki wana ke jing im jong priu shiman. Priu babon ki peniap wat jala dia bakim dan Blei. Dan ki priu ki ba ot jala dia penmen sawat jala dia bakim dan Blei. Tagadang kuangan ang fi sange nai le kum ta. Wat U Blei udana jan jong fi. Bawat hagi ni ke poru ngani tu ipila dengan duai hi. Pinyo asngau bo Blei unwan hagi yeng jong fi. Ngini duai no hagi ni ke poru bat fi. Fitip ngakran ni kini ngaklelang ke Shillong ke yeng ke sem. Ika jing im shimet. Kam tame ke riba ke jait penrio. Amangayo ika ika bam ilong. Andai ladang yang manduai. Ndabo Blei yang man bishar. Finyo un penbait dot eki baro. Tunginet ini duai bat nga gani ke por. Rafi kloban pai U Blei duai gani ke por. Ngan duai nam ta jong fi. Kutrai gani ke por Blei nga yang khmat jame. Haka kerteng ke bekrau tam ke jong try jengi u Jesus Christ. Mela ai hangai gani ke kerteng jong gani ke jingkran. Bat ngedanget a Blei bangayo ko pa bangi don kam ya me haka jing imji. Ngidon kam me try haka yeng ke sam. Ngidon kam me a Blei jonga haka Shillong ke tau. Haka riga jait ben reo. Ngidan kami me try a Blei aga jing ke jengi shimet. Pelat igini ke brio ko pagi badana preng ke jing shate ke bobon ke try. Dala de ginom laban light ngidan kami me a Blei aga jing junkie. Jisu ngedwai bamen kta iki bagian pai shime. Bagian yo shem gen try ke jing bam jikut. Bagian yo mat ken try ke jing kta ke betumai. Bat ngedwai ru shigen tienam ta ke riba ke jait benrio Blei. Hadirin gani ke election of Blei ngadwai. Kandan ke ketiga jeme yang mame Blei peniat je ke riga jengi. Angin yo isi sian pat kandan ke eke bekrau.
kaba men le agan ega riba ga jait pen riu jingi. Try ngim ki jingmat. Ki kamat jingi ki long tang shame ablay. Mangi ailut shame ka puram na matang ni ka puar ka bakodwar. Eka keteng ka donbor tam ka jong Jingiduwai. Amen bat. Amen. Tu blay unkor khui fi. Ngayon siya kynduh biyang kawe pag Sunday. God bless you.